Hello guys, welcome back to my YouTube channel niwankahadia. Te mata ngan pakre no ya ki khun daganeka do siar bagi yang ngeit bahaban ya bam bat ka ja do te ngatharai om de tang ki khun jonga bagi ngeit bahaban ya bam ya ganeka jingbam mo ba ro hiki nong song snong jong ka me khalaya habangi ya bam la ne ba le jing le kum to ba ya rungsha dukan khasi habangi ya pan tharai ngi ya pan be ya gane hi ka jingbam mo